kublay bat yang snobha mendagasni nginia kren chapang ka jingmut shisha jongka kelas ba kintu blang ya baro kamut tang ban bo lang ye ki khna hakawai ka kamra henry ban pintikna ba huwei pa uwei compare ka jinglong ni ka jingla usngo balap yang la kershan la sngo tho yangin pe gumno ka ni ka urlong shisha ha ki class haka class ka bakin thublang ka jing sngo long try ka zdang da ka jing pidyang sngo bha. Good morning, students. Good morning, Miss. Haba ka nong hikai ka rung ka kublay ki kinna da ka jingmen good morning but ki ruki jubab da ka jingmen kumjo ka ni ka jingya kren ka bo ka sur ka babha na ka binta ka sngi but ka pin ba yaman la ukhinna layo asngap but la ai burom I will tell you. haka ni ka class ka nong hikai ko ongya baro ban play ya la kasla ha ka ko jongki ka babon ki khinna ki la ban le da ka basuk wei ukhinna pat u yakin do jing ka nong hikai ka yo mar kumta ka shong marjan bat u da ka ba kinjai da ki kintin ki ba shai ki jingyai ong byang pat pen ki dur ka jing pule ka jasuki pasuki kat kum ka jingla bot jong ukhinna kani ka por ka pen ya ka jing pule ka ba kin thoblang ha ka ba man unong pule uyo ya ka jing ka shan ka ba udon kam banja ka jing ya tho khana ka long ka ba don jing mut la da baro ki khinna ula ban bod ringkat ha kani ka binta ka nong hikai ka pinon kam da ki tiar bat ki dakti ban pin ya ka khana ka sange bon sin ban killi jingkili da ka ba aila ya ki khinna ban jubab ban yashim binta Waki tu ki ba jus ngap jar ki zang banyashim benta. Kani ka rukom ya tho khana ka basuk ka teya ka jingnang ban ngap ka ktin bat ka jing mudur kat ba ka pentikna ba omdon khna ba sa din. Ha ka class ka ba kin thublang ki khna ki ya kershan iwe lingba ka rukom tray parlo ka basuk. Ha ba uwe upara class udon kam jingarap uparlo wan banyalam ban kershan yu ki para khna ka yarab ya ki khna ban sngo ba ai burom ka pinduna ya ka jing sngo ataten bat ka teya ka min sem ya tray lang bat ka jing sngo lem kadai ka sin jam barit henry ka wanra jing ya pher bakra ba baro ki sngo ba ki don bentalang ka jing ki thublang ka mud ban pintikna ba ki khna ki ba don ki jing duna ha ka met ka phat ki la banya shim benta ha pura class kamut ban pindon kam da ki rukam ba phe na ka pinta ki jing don kam ba kirpang da ka jing thmo ka ba perkhat bnya ba ki jing pin kala barit ya man la ukhinna laban kinthob ha ka jing pule ka jinga le kai pat ki kam ba man ka sni don ki khinna ki la ban yo tang khin yat ne yo satya henry ki jing pin kala barit ki wan ra jing ya pher ka ba kraw ai la ya ki ban shong hajan ka bot pule jam kat badang tho pendon kam da ki tiar bala ban kta bat bo kum jo ya ka rukom pin bet ka class bat pin tikna ka jing shai ka ba byang ha ka kamra naka binta ki khinna ki badon jing ha ka jing snap don kam ya ka jaka shong ai bakin phai shaka nong hikai pendon kam da ki dakti ki dur baki bo jing ya kren pin plan ya ka jing pule da ki kam ki bale da ka kti bat ki bala ban kta da ka bapin long ya ki class ki basuk ban rung ban mi bat ki ba pedyang sngo ba ha ka imlang sa lang ni pentikna ba omdon khinna ba sha no kini ki jing pen kala ki barit henry ka jing ta jungki ka ne shilinter ka class ka bakin thoblang ka buram ya ka sur ka jinglong bat ka rukom pule jongman la ukhinna da ka jing sha ka jing hikai perkhat bat ki jing pen kala barit ni penlong ya ki class hakaba ya ki jing ya pher lapdyang ban man la ukhinna uyo ya ka lad ban jingshan na marhaba ya baro la kin thoblang baro ki keu